Ya kamer ka basa jing reu ki breu ki blangat haka apot jong ka jet kho kali hasumer haka arpun reu terik urum phang arja arpulai la Aiti no chi ki Bahaiing jong ki hadien bela pendep iki kam ki basa baro la ban pen kan mau hangne bakani ka jingja jinga tho kho kali kala ja haka arpun reu terik urum phang arja arpulai haka por kamba arbaje no phai sngi haka boka wei ka Mahindra Bolero kala syarat haka wei ka trok ki dobilan barkani kala shim ni ka jing im jong baro an rengot ki briu ki ba shong ha ka bolero nakini ki rengot ki bla khlat no saungot ki de ki reunion ki ba kintup yo Reverend Father Matthew Das parish priest jong ka barama parish I sister Milagrin Dantas I sister Pramila Turkey but I sister Rosie Nongrum jong ka Fatima Convent kini ki arngot ki wei pat ki kintup ye Myron Ranger no hikai jong ka St John High Secondary School Barama bar usanjay swargyari ubade nongnya jong kani kakali ya kamas pendan buram na kabenta balai on tap ya kini ki saungut ki reunion on pelong haka arpu pratrik urum phang arhaja arplai ha Christ the Light of the World Cathedral Church Bongai Gao nado kapor lai baje no phai sngi bari kamet ka basa jongki on tap don buram ha St Jude Prayers Tower Gajal Gao Assam